Schubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong ka ay ko bas ngosi ktang yaki meki kpa yaki bahayeng hasem but what yaki im nang kasalang ru kumjo ha ka baga way kalong kami nakasnong mautaw niyaw kalami nalasnong nakajing temu ban let ka yi kalong shasalong Henry tang nakadaw kajing sakot bat hengkali namar kajing penlong yaki yakop kwai dok ka hakapung pampernai kabahap ru ha kasnong kse ko long kala do no ya ukon shinrang ubadei ubalai jongka hadin ba Maria boy ha kasnong ti saw kala kha ya u Henry ula khlat no kate ka jingjia kala jia ha ka khat reu tarik unai lor ar hajar ar pulai kate ka longkmi ka badan menta ha Holy Cross Hospital Mairang ban pha sumar haba keren bat kinong thok hubor kalaya thu bahadin bakilami na snong daga jing tmu ban lek khaya ite iklung shaslong namar bakala day kapor Henry anda kalapoy hanong spung kala sakot bat ki bahayeng hasem ki bedon lang kila lek banya keren ban pelat lem bat ki don kat tu kat ni ki balaya rap bat pelat Henry ki babun kim shem la khain kor ya ka jing kerpat Henry kila penmi penban ki kitin keren he kumta tang na nong spung siya kateka jaka ba penlong kwai kala shimpor lai kenta shusho la ongru baha pedeng kajing so kajing thar hadin balalat na kateka jakaru andala poi ha umli kila sakot biang kumta kala nang penjenjar shusho yaki bad hadin kani tang Maria poi ha kawai ni ki jaka hati saw kateka long kami kala khano ya ite iklung Henry kabas ngosi ipat ba une uklung ula khlat no laya thoru bahadin kani yau tay uklung la penkit no shala snong bala pendep bru ya ka jinglet on tem menta kasngi ublay Henry kateka long kami pat kadang don hapdeng ka jingsha sumar hakate ka hospital shushu na lor kateka jingjia ya kateka long kami hakate ka sngi bala penlong ya ka jingye kop kwai ha pam pernai la yo iru bakal don kawai ka kali kit nong pang ka badang syakri ban kit ya ki basitom ha ka baka hap ban mat ya ka jing namar baki breu ki balaya shong shit namar ka te ka kam penlong kwai ha ka pung pam pernai ha ka jing shisha ka te ka kali kit nong pang ha baka poi ha ka te ka jaka kala penme ya ki siren bat thangru ya ka light blue Henry ki te ki pat ba kim shim la ngap satya bat kim shim la aila satya bat kala shuhab bane hajo bat sakot shijaka halor kani ka benta na kalyang ki nong yang ru kila pen pau ya ka jing benyao ka bajor namar ka jing sakot ka kali lani ka jing dheng joki kali ha ka bakila pen pau baka dei namar ka jing pen yang thurmur jongki break bat lech shakate ka jaka khwai ya ki kali jongki shushu halor kate ka jingjia ka ri khasi sepngi federation senkme haringkat ka hanyo trap youth council eastern west khasi hills na ka jing sngokhia ha ka sngi ublai jong ka tayo kila lech banya kendo bat kate ka long kami ka badang pha sumar ha Holy Cross Hospital na kalyang ka ri khasi sepngi federation kala penrem jor ya kate ka jingjia bat kala dawaru no deputy commissioner ba udai ban khot hajer ya kate ka kam bat kala ongru bakat ba empat la ban penbet da lele anam ailat ban penlong biang ya kum kita ki jingya kop kwai na kalyang ka HYC East and West Khasi Hills ru kala penrem jor ya kate ka jingjia pada ka jo ka por kala pen pauru ya ka jing penrem ya ka jingle jong ka tanat pulet ka West Khasi Hills ha ka ba ha ka jing shisha habaki pulet ki lej hakate ka jaka kalong ban pet ngor ya ka jingdheng bat sakut jong ki kali ka huri hura ka ba mi Henry la yo i pen ban baki nong lej shim slip bat nong puli ya unong job shushu raboru ka jing maham ya udisi ki Eastern West Khasi Hills ba umdai ban ai jingbit kulmar ban penlong yi ki jingya kop kwai dok ha hapo ka district lada kim patla ban bot yaki kindon namar ka thao jing penban yaki pat ba Pundi. Kamot kala blok. Sirkay ko blok. Namar si lak
Sila light tila pampanay makna kali siya bot lain bet. So ya lain bet dire bu ya free pa. Tila blog niya. Tin kalian mupim. Tengok nomor kat merai lek subhano. Dia tak sujud ai. Dia dah mau terengah di kiwe-kiwe berajuk mengeterai kicam mau ke mat. Yang mau ke dalam gula kalian tu kuai dia. Dapat kat mau hilang tis. Nak ada mau ben kan bu bagi volunteer nanti kali nanti ke ini. Dan ke hura ke bu ai ke. Lalu pertama ni orang sebab kita men accident dekat menau sak blok biang. Hari kan anpet lama kata nama dia jelas tom je. Sudah kayat. Tam step. Benda-benda ketemu step. Tam step mau apa? Kan bentai senrang dia. Senrang. Barunan kembali pet ni. Bila pet jadi kita ada senrang. Apa tam step yang la ada penulisan dari ni ada. Tekun bang ningkong ni dia. Bukan balai. Kasih segi federation hadin bangi yo ya ka jingtip ka babnya ba ka jingjia dang menin ka sengi ya ka ba ki pendon ka jing rong thong khwai hang ne po pampranai ti kalajia hadu ba kiladu no ya ka mensim bru ladu no te nang taru kadon pat sa ka ba ki ba shitom bru hadu ba kilapoi ka jing ba nam ka chongki ti hadin bangi tip bahaya ya kata gi kwa ban pensisa hang ni di wan poi hang ni po hospital ban keli ya kata ti kadai sisa ti tang na kadau ka ba kini ki breu ki kwa ya jing penso baha ya kadok ke jongki hendela penjenjar pat ya ki wei pat hadu lai sau san kenta tang na kadau ban up ya ki ban pelaj khantam ya ka ambulans bari ni ki atli ki nong pang bari ni ba yo klung hang ni te kadai ka dak papen sngau le rai yang West Khasi Hills te kum si bentang i kan mau ba kalong ba udisi udipti kum sa West Khasi Hills ula ai ka NOC haga jing sisa kum uhe jong ka district shwa ban ai ka NOC ula de ban le inspection shwa ka jaka kalong kum no khnang ba kanom don kanono jingjia te kanek la jingjia ka papen le rai te yang West Khasi Hills te de kanek ka papen long yang i bangi haban wan mare hang ni te ngi kum ka seng ni dawa na udipti commissioner ba uday ban khot hajir yaki bat kham tam kalau ba uhaban sim action khnang ba kanom jia shu kumne ti da kalian ka jongi ni om ba pendu no kum ya kane jikam kane kade ka penjak burom ya ka West Khasi Hills ka penle rai yang iru bat kam dei tang hang ni ha pom phnai bakal jia wat hanong jeli ka ba jia ha tu ka khasan tarik bunai agos bagi penlong ru nilap long kumju kumne hi bat ngiyo ru ka jing tip ka ba tikna ba ka long ba tang na ka dok ba le penlong khwai ni na su khie de thi ka long ba ki dan ki long ying ki ba la huri hurano kam silok kya hurano kam ying kam sem ki la ya dom ki la ya mai tang na ka daw ba kim yo belayo sngi shu ka we ka bangi don ka jing snul aran ka ba khra ba ka long ya ka police department haji hisa ka police department kla yo ban lej hang tu ka de ban penbej ya ka parking ka de ban pej ya ka jingjia handrai ngi yo i penman ba ki de ki nong sam tiket bat ki nong pen ya thong te kala pen le ran sisa yang i ba i kum ya kata bat ka weiru ba ngi kwa menta ka long ba kini ki nong pen thong khwai ya ka ne bala jia menta ki hapan siu kum pension bala kim siu na kleng ka jongi ke in habi aj baik sakit borgi bahalo ka bai khwai ka long lai hajar tam sisa sen khwai te ki balik khwai ro kim dei ki balik ta beruspa lane ki balik badan di ba em re ki balik khwai kat ka jing yo i ga jonga kalong ba ki dei be ki skup siliang ki sam siliang be ti lai hajar sisen khwai kam de kam ka bakai ti ya ki long ying ki baduk lai hajar ka di ka bakya ba te dei kan ni ka da kolam ki long ying jong sam ki prano te ngi ong ba yo dik commissioner ba ude ban khot hajar bat ude penduk swai kan ni kat ba empat lak man pen baik dak we ko kom nginum sha shu la udisi umlei nak lang jinga seng niat dek bi pat kelenti Ka New Tribute Council trong ka North West Khasi District ni don menta tum ki noilam hang ne po civil hospital Holy Cross hang ne po mairang te ke i ka bla penlong yi kum ki noilam trong ka seng banwan ban yi kenduk bat iwei ilong kemi i badon deng ka jing sha sumar bat i badai nang thi naga chnong mothanyau West Khasi District hadin ke jing yo jing tip na kalian jing kum kaseng ngilawan menta kasngi bat kai ke bana kalian jing kum kaseng ngilalap kolong ba ini long kami
i khai i khulung jong i hasiteng lenti hang thi ha sinong ti sao kadau ka benengkong kalong ba ilami na la sinong jong ka nang thi na sinong mo thanyao dak jing thmu ban wan khai li jong khulung jong ka ban kiu spo silong hari ka ba ka smusi kalong ba anda kala poi ha po nong spung ha ka ba ka don ka jing pani thong khwai competition ha po pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkhat ka jing sakut kali kabla penlong yang ini long kumi bakahab ban syak sitom habdang ke jing su jing thar habdang ke jing leng a jongka hanrei banyat om dan jaka ka jing blok kali menen ka khatru tarik po pang pernai kam dei ka badang malumala hanrei layu i leng ba ki social media ki ba pher hak ba wat ka wein ki ambulan ka ba kit nong pang ka ba mi na ki thai nong stoin ban kiu silong kala sakut hang tu tika ek ban kalian jingi kum ka seng ni sokhya bat ni panpau ya ki jing sokhya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idao jong kadi ka tamasa competition khwai do hanrei hab ban du no ya i mensim ibu koridor i khon chinrang jong kani ka longkmi ka badan menta hab deng jing syak sumar hang ne po holy cross mairang jana kalian jungi kum ka sang HVC ni sngo ban penrem jur ya kani ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanukur kom ki ai permission na kamta jong kini ki nong sengkhwai ki nong pani thong khwai haki banta ki bo pher bat haki district bo pher jong kari dum khasi ki jong ni hakanukur kom hakanukur kandon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong stoin silong la i kumba kade ka parking lot jong no ka babu ka jing hadu kata ya ki pai ba khamtam kum ye ini long kumi iblamat daladehi ngilaya kendo mat bat habdeng ka jingnya keren ka jong ilong kubi ngidap da jing so si haduk kata-kata ba ilaong baladak klam don kanu ka jing blok kali kumud balai kan ta perkhat ma phila poi sedu silong up down na poi re de namar ba ka jing sakut kali ka jing dang kali na ka daw jong ka jing perlong khwai do hapo pam pernai was khazel ka bla penlong ye ka jing ja ka busno si gani ka khubor ka ba na kalian jungi kum ka sang ni pha si ki bor district administration khamtam hang ni hapo eastern west